Karai kabau Narendra Modi Menteri Rang Badu Keri India ulai haga janmet arpu kendai terik uyayong arajar arpusan bagi bor sipai kari kin pendan kam light load ya karukom terekam kin jaka ban hiartma bat kapor ban jubab kala penlong ya ki bor sipai jong kari Pakistan ban hiar kerki hakatai hi kamet syaki jaka kaput hasilenter jong line of control. Katai karai kabau Menteri Rang Badu jongkeri India ulai. Kadai ni kejinyalang baru Rajnath Singh Menteri Ketenaga Kerjaan Yadari ke Sarkar India Ajit Doval National Security Advisor ki he sipai ki bekintum yo Chief of Defence Staff General Anil Chauhan Army Chief General Upendra Dwivedi Air Force Chief Air Marshal AP Singh but Navy Chief Admiral Dinesh Tripathi. Kani ka jingyalang hayengsa jong Menteri Rang Badu kadai ban yamir jengmut pan shim ni ki senjam halor ka jingsha siat yap ki arpu hundrengut ki breu ha pahalgam da ki lekno lashkar Taiba men ha ka arpu artri ku yong arajar arpusan ya ki bala kinno baki dai ki bala kershan dakari Pakistan. Laong bakatai ka jing shimrai ka kadau shai bakari India ka danjing temu ban penkut ya ki kam pentrim de ki lekno ki badai na shiliang put ki bawan ban pentrim ki benta jong ka Jammu and Kashmir. Katkum ki khubor laong baki sipai kari Pakistan harengkat ki atiar ya khun ki lami na laki ketem bap her ban poisha line of control kamtam na sialkot shashakargar. Shusho laong baka jing pa ya ki unit jong ki bor sipai ka Pakistan kalong ban bod din ya ka jing penkre jong ki sipai India harengkat ka jing pendon kam de ka Sindh Regiment bat ka Frontier Force Regiment. Kumban syukdo baka te ka rai na ka jingalang hapadeng ki bor yadari anya keren ru ka jingalang jong ka Cabinet Committee on Security ka baar ka ban long ha ka lai photorik ya yong arajar arpusan. Ka jingalang ka Cabinet Committee on Security ka baningkong hadin ke jingjia syasiat yap ki breu ha pahalgam kala shim ya karai baka India kan wengno ya ke Indus Water Treaty kata ban pakhang ya ka jingtoit jong ko na ki wa ke Indus sha Pakistan ka jing penkut ya ki visa ka jingkhang ya ke International Border Point bat ki wei pat kum ka jubab ya ka Pakistan ka bakershan ya ki lekno hadin ke jingjia ha pahalgam kala donru ka jing siat penserai daki sipai Pakistan haki benta jong line of control ka badairu ka jing penkhen ya ki kular ya siat hapdeng kini ki ari. Habatin pej bahaki ki shap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shap plus F haka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.